Kum kawei na ki lympung jong ka jingïakynduh ki nongsynshar raid bad ki nongïalam shnong jong ki lai tylli ki raid ha Ri Bhoi District, kiba don ha ka thaiñ Umden, kiba kynthup ïa ka Raid Nongtluh, ka Raid Mathan bad ka Raid Marmain, hapoh kawei ka kynhun kaba la tip kum ka Nongtluh Mathan Marmain Development Forum, hynnin ka sngi ka la pynlong ïa katei ka jingïakynduh ban ïamir jingmut halor kiba bun ki mat kiba ka thaiñ ka ïakynduh na ka por sha ka por, la ka dei ha ki kam pynroi ne ki kam ban ïakhun ban pynïoh ïa ki kam pynroi, bad kaba kham kongsan eh ka long ban don ka jingshongsuk shongsaiñ bad ka jingïatreilang hapdeng ki nongïalam jong kine ki lai tylli ki raid. Nalor ka jingïamir jingmut jong ki nongïalam, la pynlong ruh ïa ki rynsan jingpynbyrngia na ka bynta ki paidbah ka thaiñ, naduh ka jingïalehkai football jong ki samla jong kine ki lai tylli ki raid, nangta ka jingpynkup burom ïa ki samla kiba pass bha ha ka SSLC examination 2024, bad ha ka por janmiet pat la pynlong da ka jingpynbyrngia na ki nongrwai ka thaiñ bad ka jingïashad pynshongshit da ka jingtem DJ. Haba phai pat sha ki katto katne ki jingpynsah jingkynmaw ha kane ka jingïakynduh jong kine ki lai tylli ki raid, ki kynthup ïa ka jingïalehkai football, ha kaba ki rangïalehkai jong ka Raid Nongtluh ki la rah ïa ka nam lahduh jong ka jingïakhun. Nangta la pynkup burom ïa ki 14 ngut ki khynnah pule kiba la pass bha ha ka SSLC examination jong u snem 2024, bad saw ngut ki rang bad ki thei ïalehkai kiba ju wanrah nam wanrah burom ïa ka dong bad ka thaiñ. Hynrei ha kane ka jingsam khusnam katto katne ki samla pule kim shym la lah ban poi ha kane ka jingshah pynkup burom, namar ka jingdon jong ki sha ki jaka pule, bad ki nongïalehkai ruh kim lah ban poi lut namar ka jingbymlah jong ki ban don ha shnong namar ka jingïalehkai jong ki. Kumta kum ka jingburom halor kane ka jingshah pynkup burom, ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ki la wan ban pdiang ïa kane ka jingshah pynkup burom. Nalor kiba bun kiba wan sakhi ha kane ka lympung, la wan ruh ban ïashim bynta da u MLA ka thaiñ u Bah Mayralborn Syiem, nangta u Bah MB Tongper uba dei u ADC ka Ri Bhoi District, u Shri Raja Brahma u ADM ka Ri Bhoi District, u Bah JM Wanniang uba dei u officer ka tnat soil ha ka district, u Bah BB Makdoh uba dei u chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District, nangta ki nongsynshar raid jong ki lai tylli ki raid, kynthup de ïa u Bah Arnold Syngkli uba dei u chairman jong ka Nongtluh Mathan Marmain Development Forum, lem bad kiwei kiwei. Ïoh ruh ïa ka jingai sngewbha Captain kiba shim ïa kane ka khusnam ka la duh champion. Don ryngkat ha ka jingai award lane ka khusnam ïa kiba pass bha ha ka SSLC examination 2024, kiba hap hapoh u pud u sam jong kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Kumjuh ruh la ïoh ban pyndon burom ïa kitu ki nongïalehkai sports, kiba ki don ki basketball player, ki don ki arm wrestler, ki don ki mountaineer, bad kiwei kiwei ki discipline kiba la lah ban pyndon burom. Namar kata, ha kane ka por, lyngba jong kane ka program kaba mynta ngi i ïa ki cultural program kaba la pyni ïa ki sap bad ïa ka jinglah ka jong ngi ban pynneh ïa ka riti ka dustur kaba long tynrai. Ngi la i ka jingshad na ka thaiñ area Marmain, mynne ki paralok na ka Raid Marngar ki la shim bynta bad kumta ter ter. Kan ym ka ai mynsiem haba ngi i ïa kane ka jingïatylli, ka jingïalong kawei lane kane ka bonding kaban wanrah kawei. Ngi kitbok kitrwiang ïa kane ka forum ban nang ïaid shaphrang shakhmat, U Blei un nang don ryngkat bad phi. Ngin kynmaw tang kawei, ka forum kan im kan neh tad ynda kin long kiba ïatylli bad kiba sngewrit. Kane ki dei ki ar tylli ki jinglong kiba long kum ka waitlam arliang syrti ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Ka jingïatylli hapdeng jong phi kum ki dkhot ki nongïalam, ngin kiar na ka jingïabishni, ka jingïabuh kjat iwei ïa iwei. Bad ka quality kaba ar ka dei ka jingïaishah bad ka jingpynrit ka jong ngi ïa lade. Kata ka dei kaba kongsan. Kane ka forum ngin kitbok kitrwiang ba kan nang ïaid na ka por sha ka por ban ïatrei ryngkat ryngkat. Ngi la ïohsngew ka jingkren na u chairman, u Bah Arnold Syngkli, ïa ka keynote address kaba ïa la ai ïa ka jingthmu ha kaba la lum la lang ïa kane ka forum. Na ka bynta ban peit ban khmih ka roi ka par, ka lah ban dei ka hospital, ka koit ka khiah, ka lah ban dei ka pule ka puthi, ka lah ban dei ka lynti ka syngkien, ka lah ban dei ka um bam um dih, ka lah ban dei ka shongsuk shongshngaiñ, ka lah ban dei na ka bynta ka imlang sahlang, ka lah ban dei na ka bynta ki issue jong ki khun samla ki jong ngi bad kumta ter ter. Na ka liang jong nga kum u MLA ngin don ha syndah bad phi ban ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta ba ngin kyntiew ïa kane ka dong bad ka thaiñ. Nga sngewbha ban appeal ïa ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi ruh ban ai ka jingïatreilang ryngkat ryngkat bad ba ngi ngeit skhem ban ym artatien ban ong ba ha ki bnai, ki snem, ki por ki ban wan, ngin ïohi bun kiei kiei ki jingkylla. Namar ki jingkylla kin wan da ki jingïatylli lang ki jong ngi. Ngi ngeit skhem ka forum kan nang kiew. Ngi wish all the best na ka bynta jong ki. Ngi wish all the best na ka bynta kine ki artylli ki team ban ïalehkai bha. Ngi wish all the best bad khublei shibun ïa i Bah Raja Brahma ruh kum u ADM jong ngi ba la don ryngkat, iba la pynsngew ban don ryngkat na ka bynta ki development initiative kiba ka dong ka thaiñ ka donkam, ka district ka jong ngi ka donkam bad kumta ter ter. Ki officer ki long kiba donkam haduh katta katta. Ki dei ban don ka jingïadei kaba jan. Ka forum ka dei ban ïadei bad ki officer. Ki rangbah shnong dei ban ïadei bad ki officer. Ki nongïalam raid ki dei ban don ka jingïadei kaba jan. Khnang ba ki kam kin pynlut na ka por sha ka por. Na ka liang ka jong nga kum u MLA ngan don ryngkat, ban don ryngkat, ban ïatreilang, ban ngi donkam ka jingïasupport, ka jingïakyrshan, ka jingai mynsiem jong phi iwei pa iwei. Ngan explain ba ka ka mih na kane ka thaiñ jong phi. Te dang ngi pynneh ïa kane ka mariang. Kaba ar nga khublei ïa ka Nongtluh Marthan bad Marmain Development Forum ba la organize kane. Ka jingorganize ka pyni ka jinglong active bad ong i Bah Oniang mynne ruh ka dei ka pyni ka jingtylli bad kumjuh ruh ïa ka jinglong active jong kane ka thaiñ. Kane kam dei tang ka football tournament, kam dei tang kumban shibit ïa ka state mo ïa ki khynnah kiba dei bha tang ka thing. Ka dei ka pyni ïa ka jingkyrshan jong phi iwei iwei. Bad nga ngeit ba lyngba jong kane ka forum ki dang bun ki kam ki ban wan ha kane ka thaiñ. Namar ki briew hi kiba trei ka paw, ki kyntu ïa ki baroh ki na ka media ruh. Ki dang lang hangne ki shibun ka dang. Ba lyngba ka jingpyni jong phi ïa kane ka football, ïa kane ka program ka pynïaid. Dang bun ki jingmyntoi ki ban wan sha kane ka thaiñ. Ïa ki player football, i Bah Oniang, ïa ki player football ba kbit bha mynta, kumba la ïakren bad i, ki la kren mynta. Leh bha, ka pyrthei mynta ka don ka kabu kano kano. Phi lah ban leh ïa ka kum ka recreation mo. Kumba phi shongkai mynta ka pyrthei recreation mo, ïa ka pyrthei. Ynda la phi ïaleh kai kumne ka met ka phad ka sait ka thaiñ. Bad kaba ar ruh, kum phi la i ka Nongtluh Presbyterian School ka jop ne ïa ka Subroto under 17, under 15. Te ka under 17 kam ken ruh ka dang noh ba plie ka final. Te ka scope jong ngi kaba bun bha football ruh. Ki player ki Durand Cup ba dang shu dep ruh. Ki katno ki lehkai na ka pyrthei ka la jong ka North East, ki player na pop Meghalaya ki bun na leh na pop North East United ruh haduh ban la jop Durand Cup. Ka scope ka don bha mynta, ka don ruh ka liang ruh namar ba ka dei ka pyrthei jong media, jong social media. Uno uno ba bit u la paw beit, mynta u bit ruh um tip. Ym don ba ithuh. Te mynta nano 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 ka jaka ruh la paw beit. Kum tu goalkeeper bi kynmaw nga thai u khynnah ba bit ha. Ïa Smith. Ri u tum ta la poi shuh. Te mut ka kabu mynta ka don beit. Shisien phi la leh bha, shisien phi la trei shitom, shisien phi don ka sap, ka don beit ka lynti ban kiew shadrong. Te kata ka dei football kaba lai haduh nga misbit la ïa felicitate ïa ki khynnah skul. Nga shu kyntu ïa ki khynnah shane ba ka pyrthei mynta nga shu kyntu hangne nga leh internet. Lyngba internet phi lah ban connect baroh ka pyrthei. Long kumjuh baroh. Kam don ki duna shuh hangno hangno ruh. Te tang ki trei shitom. Phi la peit ki result matric mynta. Ki khynnah ki wan top 10, top 20, ki dei na ki thaiñ, ym dei na Shillong. Na kylleng ka jylla ki dei. Balei? Namar ba lyngba kine ki kor em ngi la lah ban ïakhun, ban ïaleh lang. Ym donkam shuh kane ka ba tbit, ym donkam shuh ka skul ba bha. Lyngba kine ki kor ngi la lah ban ïa compete, dei tang ka trei shitom. Ka dei lynti ba biang, nga pdiang bha ïa u Bah Rano. Ngi ruh dei briew ba development, ba trei hapoh development agency mo. Te nga kmen kumba wanrah ka concept bad wanrah ka lai mo, lai mo, lai wan lang. Ka kawei ka platform ka long very initiative, very good initiative. Ka long ngi donkam ban wanrah ka long kumba ka concept ka cluster. Ngi dei ka development agency bun sien ym lah ban pdiang ïa baroh individual demand. Tangba teng teng la tylli lang mo, ka cluster concept ka wan lang ka platform. Kaba dei kumba ai kyrteng ma Development Forum NMMM. Te Nongtluh, Marthad, Marmaiñ. Te khublei shibun ba ano ba ka team baroh executive members ba ka lang ka raid ruh. Nga ai khublei shibun baroh ka Lyngdoh ruh ba ka team. Te ngi na ka liang jong administration ngi kloi ban pdiang ka uno uno ba long individual, te na ka group, kumba forum kumne wan shakhmat wan shakhmat. Ki juh ïa ka ba long kumba MLA jong ngi ruh ngi la trei slem ba trei ryngkat bad MLA ruh ba long kwah ïa long kwah development mo. Te ka kot ba ïaid slem ngi don ka concept development, development, development. Tangba development um ju poi ïa baroh mo. Dei ka wisdom jingstad ba kin ïaid. Development ha nongkyndong means pyrkhat mo. Tang ka basic. Hynrei ngi ka dei ka kam ma long poi kumba ïoh service kumba ïoh. Mo, ba ïoh kumba jaka ba long cities town kan. For example, ka network connectivity, road connectivity, mo, um, ka long scheme na ka pher pher kumba poi ïing maduh ka block, mo, kine ka baroh scheme shisien la poi hapoh shnong. Te baroh kmen ha. Kumba jingstad jong ka nongpynïaid kan ha poi. Ka scheme hapoh na ka Government of India, ka Government of Meghalaya, puh nga ong. Kumba hap nang ban pyntlun pynstep. Mo, hap ïaid ryngkat bad ka administration, na ka political level, na kawei kawei ka agencies, mo. Te tang kata hi, ka sngi na ka liang jong nga. Te nga ai all the best ïa baroh arngut team. Te football dei iwei game that mo, te ngi kai pang jong ka discipline, stamina and mental health. Te ine baroh lai tylli ngi donkam hapoh ka development forum jong ngi. Te I wish all the best at development forum. And once more, I thank our local honorable MLA. Thank you, sir, for being with us. And all the best to all of you and all the best to Shisha ki kmie ki khra, ki kpa ki khra, kine ki sngi ban kynmaw briew ïa la ki khun. Ka jingpass BA, ka jingpass matric, mynta ka sngi ka leh ka ba ha ki support, support. Teng teng ba dang ïoh ïa ka kyrdan ïa ka biang, pynkloi, ka jam ïoh jura. I ki dang ki jingïakhih, ki sngi ka jingpynshai ka pher ka pher shaphang ka PSC. Tip haduh katno ka dei, haduh katno ka dei ngim lah ban tip. Hynrei ki kumba ka MPSC ruh ka la shu bor ïa ki samla. Lada ym don jingïadei bad kita ki high level ba ki ong ym ïoh. kloi ban trei kot trei sla. Nga kyntu ïa ki samla ngi ka por nalor ka por ki trei. Dang donkam shuh te ban trei. Dang donkam shuh. Ngi ïohi ba bun ki drop out student ha kine ki sngi namar balei? Ka dei ka pyrla ka jong ki. Ym don lawei. No hope. Ym don jingkyrmen shaei ngi poi. Em re ba ngi katno ïa ka ïa ka pyrthei ba kum kane. Nga kylli ïa uwei na ki samla kiba pass IAS. U dei u khun jong u Paul Rama ha kine ki snem ba dep. U dei u khun. Ba u katno kynta ka record ki sngi. U ong 12 kynta. Sngewsih ban ïathuh ïa phi. Hangta ngi sir MLA ngi ra por. Ki khynnah samla ha kine ki sngi kim don por shuh ban leit skul ban trei kot. Kiba bun ki khynnah samla la join kam shipai ban nang leit skul. Ha trai Sohra, rap, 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 Free Fire. Free Fire ha trai Sohra. Oh, ini. Ïaleh kai mobile kim don por shuh. Ba bun mynta da la poi sha Umsning Shillong, sdang sa ïa ka jingdih pynduh ba u drugs uta ïa. U drugs u la spread kylleng kylleng kane ka sngi ka fashion fashion la kata. Kata lehse la ka dei na ka jingpynlong ba u la kam jam. Bad ka jingpynshoi ïa kane ka sngi ïa la bun ma. Mynshuwa dei ka shu u drugs. Hynrei ïa kine ki sngi ki la nang mih kiba kum kita. Nga kyntu ha kine ki sngi ki la don ïa ka meeting bad u DC ruh na bynta kine ki drug addict center, rehabilitation center. Ki dang ïa kwah ban pan ïa kine ha Ri Bhoi ban ïoh ban pynbun. Ki dei ki private center ïa kiba ki nongshong shnong kim lah ban siew para kam. Ki kyntu ïa ki dei ki don ruh ki la dei ba ka don ka government rehab center kan ïarap shibun. Kaei shuh shuh kaba nga mut ban ong ha kane ka por ka long ba teng teng ki khynnah samla ha kine ki sngi dang shu pass matric la kwah ban leit pule shabar. Kwah sha Bangalore, kwah sha Calcutta, kwah sha Delhi. La poi lei lei sha Bangalore, ki kynmaw em, uwei u khynnah shu mih mobile, mih YouTube beit. I don't like Khasi, la poi Bangalore. I don't like Khasi. Nga sheptieng ïoh ki don ki khynnah samla ki awardee na kane ka lympung kiban da poi ban pule shabar. Ha ka jaka ban wanrah ïa ka burom ïa ka jaitbynriew la jong khamtam ïa ki Ri Bhoi. Ïoh ki ong pynban, I don't like Ri Bhoi, I don't like Khasi. Ngam khmih lynti ba phi nangne phin long kiba kum kita ki khynnah. Ngi da kwah eh na ka liang ki rangbah shnong jong ka dong Ri Bhoi. Bad lada don shisha kiba thrang ban kiew ïa ka nam ka burom shajrong, ngi kloi ban ïasnoh kti lang bad kita kiba kum kita ki samla lada long ha kano kano ka bynta. Namar lada ha ka por kaba dang long kum ki samla ngi lah ban pynmih ïa ki doktor, ha ka por kaba ngi lah long rangbah kumne nga ngeit kin mih ki IAS, ki IFS, ki MCS kumta ter ter. Kata ka dei jingangnud jong ngi ki rangbah shnong. Nga kyntu sa shisien ba lada lehse U Blei u ai ïa phi kaba kum kano ka sap ngim tip, ka jingpule, ka jingstad phi don. Kano kano ka sap ba U Blei u ai ïa phi, pyndonkam hok ïa ka namar ba ka ai lut ïa baroh ka sap. U Blei ba stad, U Blei ai ïa baroh. Don kiba la ka jong ka bynta. Hynrei nga ngeit skhem ba kane ka award kaba phin ïoh mynta ka sngi kan dei ka history ha ka jingim ka jong phi. Mano ba lah ban tip, na ïing lympung ba rit kin mih shisha ki khraw ka. Nga sngewthuh ba kiba bun ki wan na ka longïing ba duk. Haba kren ïa ki riewkhraw kiba wan na ka longïing ba duk, ngim lah ban klet ïa uwei u riewkhraw jong ka pyrthei. Uba ha ka kmie jong ka ka kylli, ko khun, me kwah ban long aïu ynda me la heh? Uta u samla u ong, nga kwah ban long khraw. I want to be great. Bad hadien ba u la rangbah, une u samla u dei u President jong ka United States of America, u Abraham Lincoln. Kan long ban lum lang ïa ki thaiñ jong ngi hangne baroh lai tylli. Ka Raid Nongtluh, ka Raid Mathan, bad ka Raid Marmain. Kumba ngi tip naduh mynshuwa, kam da don than kata ka jingïalong. Ka jingïalong lang kumne khrui. Lah ban ong ka lah ban dei ka sien kaba nyngkong lada ngi la don baroh lai tylli ki area jong ngi hangne ka jingïakynduh lang. Ba seng ïa ka kumba nga ong ïa phi naduh ka 14 tarik u March 2023. Bad ka thong kaba ngi seng ïa kane ka dei na bynta ban bud dien ban ïarap ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ban bud dien ïa ki development bapher bapher ki wan na ka government. Ban bud dien ïa ki development kiba shah ïeh shrah, kiba la shah ïeng jah, kiba la shah ïeng noh. Ka forum ka don ka jingthmu na bynta kita ki jingmyntoi jong paidbah, khamtam eh na bynta ki khun samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ki samla ki dei ki lawei, ki samla ki dei kiban ïalam ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lada kam don ka jingïatylli, lada kam don ka jingïatylli hapdeng jong ngi baroh ki shu long lehnohei. Kumta na ka liang jong ngi da ka mynsiem kaba sngew shongshit shitrhem ngi kwah ban ïatylli kawei ban long shipara hapdeng jong ngi ki lai tylli ki area hapoh ka thaiñ ka dong ka jong ngi hangne. Ïa ka forum la thaw ha ka jingïadon ryngkat jong shibun ki kynja trei mon, ki kynja seng trei mon sngewbha. Ngi la don lang bad ki synjuk jong ki rangbah shnong jong ki lai tylli ki area. Ki don ki lyngdoh raid, ki don ki syiem raid, ki don ki dolai raid, ki don ki bongthai raid, ki don kiwei kiwei ki association kaba la pynlong ïa kawei ka forum kaba la tip ka Nongtluh Marthan Youth Development Forum. Ka thong jong ka forum hi ka long na bynta ka bha ka miat, ki development ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ban bud dien ïa ka eh ka thiah ka shon ïa baroh kiei kiba ngi donkam eh na bynta ka lawei ka jong ngi. Kata nga kwah ban pynshai ha khmat jong phi paidbah ba phin tip naduh mynta ïa ka development forum. Kata ka dei ka jingmut jong ka development forum. Bad ka forum hi nangne shakhmat ka don ka thong ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ki officer jong district bad ki nongmihkhmat ki jong ngi na bynta ka bha ka miat ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ha ka jingsngew jong nga ka long kaei kaei kaba ktah ka mynsiem jong nga. Haba phi ong kum ka dei ka bynta ka long ba pynthei lang ïa ngi iwei pa iwei. Ha ki por kiba mynshuwa ngi don kata ka ïa peit long ïa peit flight. Ka dei lada ngi ong kum ka dei ka bynta, nga sngew ba ka dei ka sap, ka dei ka pong, ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ba ngi ïa long kawei ka jaitbynriew, kawei ka sur. Khnang ba kine ki lai tylli ki raid kin ïa rat shakhmat ha ka roi ka par, ha ka ïoh ka kot, bad khamtam hapoh ka raid jong ngi lai tylli ki raid ba ki ïatylli ba ki ïa kata ka development kaba pher bapher ba ki lah ban pynbiang hapoh kane ka raid jong ngi. Te khublei shibun ïa kane ka jingthmu babha jong phi. Kyrmen nga ruh nga sa lang ha ka kyrteng jong ka Raid Marmaiñ ba lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ba ngin roi shakhmat, ngin ïaid shakhmat kumba kiwei kiwei ki jaitbynriew ki ïaid shakhmat. To ïatylli kum kine ki lai tylli ki mawkuri ba ngi ïa shet uwei u kumja, ba ngi ïa bam ïa dih lang, ngi ïa kmen ïa risa, khnang ba ki khun ki kti jong ngi ki lah ban ïohi lynti babha jong ngi. Kaba kum ki raid lane kum ki khun ki hajar jong ki dong ki thaiñ ki jong ngi kiba ngi ïoh palat ban ïa shem, ban ïa pyrkhat na bynta ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Ngi don hangne na bynta ka jingthmu jong kane ka seng, na bynta ka jingkiew ïarap, ïarap na bynta ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi ai khublei kum ka Raid Nongtluh, ngi ai khublei ïa phi, i naduh u president bad ki nongkitkam jong ka kiba la ïohi jngai na bynta ka lawei bad ka thaiñ, ka lawei na bynta ka jingmyntoi ka jong ngi hapoh kane ka area bad ka thaiñ jong ngi. Te kyrpang nga ai kata ka jingkhublei ïa i Bah Arnold iba la ïohi jngai bad ba long ruh u khun u hajar jong ngi na kane ka dong bad ka thaiñ hi nangne. Te ngi sngew sarong ba ngi ïohi ba ngi don kum kine ki riew u rangbah kiba la lah ban pynwandur ïa bad ka ïohi jngai na bynta ka jingmyntoi. Ym tang ïa ka Raid Nongtluh, hynrei kynthup ruh haduh kine ki raid kiba marjan bad ngi. Bad kumjuh ruh kane ka sngi kaba ngi la ïohi ba ym tang ba ïohi na bynta ka jingmyntoi jong ka dong bad ka thaiñ, hynrei i la pynpaw naduh ki khun samla kiba la ïaleh ïa ka exam mynne step ngi la ïoh ka lad ban ïa ai na bynta ka burom, na bynta ka jingleh bha jong ki ka exam jong ki. Te bad kumjuh ruh ha kane ka por ngi ïohi kiba ki lai tylli ki raid kiba ka Nongtluh, ka Mathan, ka Marmain ki ïa shim bynta ha kaba ïakhun ïa bynta ka football. Hooid, ka football ka long hi kata ka jingmyntoi na bynta ki khun samla jong ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Namar kane ka dei kawei na ka sport kaba la kham pynkyntiew ïa ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ngi sngew sarong ïa ki khun samla ki jong ngi. Nga ïohi ha kine ki sngi kiba la dep ba ki khynnah kiba leit ban kyntbit shaduh sha Kerala ruh ki don nangne na bynta kane ka football. Te ka football hi ka dei kawei na ka lad kaba ai kam na bynta ki khun samla ki jong ngi. Te nga kyntu ïa phi, ki athlete ki kin kiba ïa poi ha final. To, ym tang ba phi ïoh ïa kane ka ksiar lane ka rupa, hynrei to ai ba kane ka football kaba phi ïoh khun, long ruh ka jingmyntoi na bynta ka jong phi. Te tang kita ki ktien na ka liang ka jong nga, nga ai kitbok kitrwiang ïa ki athlete ki team ba phin ïoh ban kheiñ ïa ka soh ka jingjop bad kumjuh ruh nga ai kata ka jingkitbok kitrwiang na bynta kane ka seng kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi na ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Snem, bnai March, April, mih ka result bnai May, bnai June, ba ki la long ki nongjop. Te ban ïoh ïa ka jingjop mo, kam long ka suk. Ngi tip biang biang ïa kata. Ba kita kiba ïoh ïa ka jingjop ki dei tang kita kiba long traitor. Lada la ju ong bun sien mo, ha ka por ba mih ka result lada interview ïa kitu ki toppers ki long mo, ha ka board exam, ka jubab ka jong ki ka long ba ki ai burom ki kynthei ïa ki kmie ki kpa, ba don ryngkat lang bad ki, bad balei ki la long ki nongjop, ka jubab ka jong ki ka long ba hard work is the key to success. Kata ka dei ka jubab, te ka skhem ba ki katno ki don mo, kiba long success ha kane ka exam, ki ïoh ïa kane ka jingjop dei namar ka jingsacrifice ka jong ki, dei namar ka jinglem lade ka jong ki, dei namar kata ka jingaiti ka jong ki, dei namar ka jingtrei shitom. Bad ka jingtrei shitom ka wanrah ha ngi ïa ka soh ka jingjop. Te khublei shibun ïa phi khynnah skul kiba ïeit, ki don na kino kino ki skul, ngi tip na Saint Joseph, na Nongtluh Higher Secondary bad nawei nawei, bad kiba wanrah ïa kane ka jingjop bad ka da long ka jingsngewsarong na ka bynta jong ngi. Bad ki don ruh kiwei ki achievers hangne mo, kiba long excellent, ki la long lehse ha ka, ym dei tang ha ka academic, ha kiwei ki field lane ha kiwei, ha ka sports. Te ka don ruh ka jingpynkup burom na ka bynta jong ki. Te ka ai khublei ïa kane ka forum kaba la recognize lane kaba la ïohi ïa kane ka achievement lane ïa kane ka dedication jong ki khynnah ki jong ngi bad ki la leh ïa kane. Ngi da appreciate, ngi da ai khublei kyrpang ïa kaei kaei kaba ki leh kum ka jingai mynsiem lane ban motivate ïa kine ki khynnah ki jong ngi ba kin nang trei shitom shuh shuh. Mo, kam jingpass ïa ka matric, matriculation, ïa ka SSLC examination ka dei tang ka jingstad. Nga don shibun mo, kam long ïa ki por ki jong ngi. Nga pass matric snem 1991. Nga kynmaw biang biang ha ka por ha ka shnong, nga tip beit mano ba pass matric mynta u snem, ïa don san ngut hynriew ngut. Nga pass second division. Bad kam long kaba suk kumba long mynta ha ka por ban ïoh ïa ka division. Khamtam, kmie ki kpa, khamtam ïa ki por exam. Pyrthei, pyrthei, pynbiang ka sha, pynbiang ka bam, ka bam ki, tang ba ki lah, pynbiang ka bam. Ba kane, ka pyni mynta, so, ki trei shitom, ki phi ki ryngkai, mei ki kpa, bad, khamtam ïa phi ki hep ki barit. Kane, kane, Mynta kane ka sur jingtrei shitom jong ki ha kane ka jingleh exam matric 2024. Bad nga ai khublei kyrpang lut ïa i kwah appointment. Ap lano kata ka por ïa ki ba ngin ïoh ïa kata ka matric. Ynda la poi ka por, ki la trei shitom, ki la pynlut ïa ki snem, ka snem shuh, naduh klas A. Mynta ka pynlut klas A, ka dei ka nursery, naduh nursery, naduh klas 10, katno snem ki la pynlut, katno snem ki la pynlut. Bad mynta, une, kane ka sngi, bad mynta burom ïa ki, ki dei baroh u soh jong ka jingtrei shitom jong ki, katne snem. Hato phi la sngewbiang ka jingstad kaba phi ïoh na skul? Ne phi dang sngewdonkam ban tip kham bha shuh shuh ïa ka kor computer? Wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kaba don ha Pahamsyiem Nongpoh, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Ngi don shibun ki rukom hikai ban tip ïa ka computer. Ban tip kham bniah shuh shuh, phone ha u number 8837274267 lane 8132048854. Wan ma phi, hikai ma ngi, ban nang ban stad ma phi, ban shngaiñ ka lawei jong ka ri. Ym tang kata, hynrei ngi dih ruh ïa ki laptop bad ki computer kiba rim lane ki old stock ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba dang tip top. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731969173.